u MLA barim ka Mawlai constituency, u Bah Process T Sawkmie, u la kren skhem ba ha Mawlai constituency hi ki nongshong shnong ka Mawlai kin ym treh ban pynjop ïa ka MLA bad MDC na kawei ka party. Lah ban kdew hangne ba ha ka election MLA 2023, ki nongshong shnong ka Mawlai constituency ki la ai ka jingkyrshan pura ïa ka party Voice of the People Party, VPP. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u Bah Process T Sawkmie u la ong ba ka jinglong ki nong Mawlai hi ka long ba lada ïa u MLA ki la jied ïa kawei ka party, hor kit hor dang kin ym jied shuh na kajuh ka party, kane ka long kumba la mad ha ki por mynshuwa. Ha ki por mynshuwa nga la jop kum u MLA bad nga la mih ban ïakhun ïa ka MDC, hynrei ki paidbah kim treh ban jied ïa nga. Kumta hi mynta ruh haba ka MLA ki la jied ïa u VPP, te nga tharai mynta kin ym jied shuh ïa u Prah, hynrei kin sa jied beit na kawei ka party, u la ong. U la bynrap kumba ka long mynta hi ki paidbah ka Mawlai constituency kin phai khmat sha nga, namar ki sngewthuh ba ka Mawlai ka la heh bad ki sngewthuh ba ki dei ban ïoh ka jingmyntoi lang na u MLA bad MDC. Ki paidbah ki kwah ban ïoh jingmyntoi lang, lada kim kynduh ïa u MLA kin kynduh ïa u MDC. Kumta ha Mawlai hi nga thikna ba kin ym jied ïa u MLA bad u MDC na kajuh ka party. Halor ka jingïalap ïa ka election MDC, u Bah Process u la ong ba ka jingïalap election hi ka long shait shait bad nga la rai ruh ban ïakhun kum u kyrtong shimet bad kane ka dei ka rai jong ki nong Mawlai. Da kaba kdew ruh ïa kawei ngam treh, hynrei ka jingïakhun kum u kyrtong shimet ka long ban long laitluid ka jingmut. Halor ka rai u Bah Pathaw ban ïakhun kum u kyrtong shimet u la ong, halor ka rai jong u ngam kwah ban ong ei ei, hynrei ki paidbah kin hap ban sngewthuh ba u Bah P T Sawkmie u dei u briew jong ki paidbah kiba mad jingeh ha kano kano ka rukom ruh. Nga dei beit u briew jong ki paidbah, ngan ym ong ei ei halor kiwei, hynrei nga dei u nongshakri paidbah. Haba ïakhun ïa ki election MDC, lada ki paidbah ki kyrshan bad ngan long MDC, ngan thaw ïa ki aiñ ban ïada jaitbynriew. Kumba ngi ong ka District Council ka long ka stieh jingïada, ngan shim halor ki jingmad jingeh u paidbah, la ka dei halor ka trading license de ban thaw aiñ kum ka jingai jingmut ban pynkup burom ïa ki rangbah shnong ha ki thaiñ Mawlai bad kiwei kiwei. Nalor kata ngan buh ïa ka tulop MDC tang na ka bynta ban wanrah ïa ka jingmyntoi na ka bynta ki nong Mawlai kiba wan na ki longïing kiba duna bad kiwei kiwei, u la ong.